Tang Nakadaw ka jinglehkai para khynnah bat ha kapor bompoi perkhan kilai ngut ki heprit ki ladu no ela ka jingim ba kodor hadin ba uskum keba ula kemding kinsan bat plu hadu banda ing khongkhai kani ke jingjia basngausi kala jia hanin ke janmi sngi balang ha kapor arbja ha kashnong kle umtrau harivoi district Katkum ka khubor balayo lum ki arngut ki beladu ila ka jong ka jingim ki kentup ya ki konsen rap badang lais nim tam bat uwei pat uba ars nim tam bat utei u hybrid u balalai impat ula don saus nim tam lai thu ru ba ki te ki khynnah ki lai lekai para khynnah hapo jong utei uskum ka ba bat uwei u khynnah u baladu no ila ka jong ka jingim ula wiang ding ya uskum ka ba da ukendok jingproj bat de namar ba ki don chapo jong uskum ka ba kim shim lala ban mi no shabar bat kading ka ba kelang na uskum ka ba kalayo ban bamdo ya ka jingim ba kodor jong ki te ki hebren masentip ya kane ki pulit na riboy kilahir mado shak te ke jaka ban pedlong ya ka jing token ya kini ki hebrit laplai no na ka postmortem examination halo ka jingker pat na ka liang jong ki bahayeng kani ke jingjia kala pensau si thang om tang ya ki me ki pa hanre ka long ru ka jing sau si thang ya ki pai ba nong shong shnong ga kle trau hi baro ka we Nakaliang jong ka bol shnong bat ki bahayeng hadin bala pendep ya ka jing tokit da ki bor pulit menta kasngi kilatep don burom no ya ki tei ki lai ngut ki hebrit hapding ki ummat bat ka jing sau si thang